general will be benefited. Kilai Ngut ki Nongiakhun kti na Meghalaya. Ki blayo ban khur yakata kamaksiar bat kata kamarnong. Haka 43rd World Arm Wrestling Championship arajar arpuar kabla long dangshen ha Antalya Turkey. Kila Wanphai Iing mentakasngi. Haringkat kajing pediang sngubha bat kajing ai buram yaki. Kini kilong ka Margaret Pathau no umsning iblayo khur yakata kamaksiar ha kajing kia ka ban rup khandai kilo bat ke Angel Mary William umlong iblayo khur yakata kamarnong na katup ki kinthai ha ka ju hi ka category. Katbau Alexander Lingdo na Janta Hills, ulayo kur ya katak marnong ha ka jingkia ka ba prapau kilo na katup jong kishenrang. Lapin kup buramru ya kini kinong job, da ki seng bahalang bat ki borsh nong ki bor hima. Kajing so kuman ka ba kraw pila pindan buram ingi hado kadni ngam ju syang nong nur ki gold medalist kin yo kat ka bi ka buram nado nong po nado Guwahati ilawan shaw yangi Ka Ireland kala